kylla dur bad jot bad pra ka China haduh katta katta. Hadien ba la lynshop ka eriong ba la tip kyrteng kum ka Typhoon Damlin hapoh China, kaba hap ha ka nongbah Guangdong bad marjan jong ka ka Xinjiang. La ong ba kane ka eriong ka la ong kaba jur haduh katta katta ha ryngkat u slap, ha kaba ka eriong ka la slat lut ïa ki wire light, ki post light kiba don ha lynti, bad rah bad rong lut ïa ki jaiñ ki nep ba la thad. Ryngkat ruh u pyrthat uba jur u la lynshop ha kane ka sngi. Kyrwit haduh katta katta haduh ba ka China ka la jot la pra bad ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta. Ka lynti ka syngkien ka la dap tang da ka um suda bad ban ïaid briew ym lah shuh. Hato kine ki sngi kim dei kita ki sngi kiba khatduh ha kaba man ki ri ki mad ïa la ki jong ki jong ki jingeh, kum ka jingshlei um, ki jumai bah bad kiwei kiwei de ki jingpynjot. Ki kali ki la shah rong shah rah ha kane ka um kaba heh bad ka jingduhnong kaba khraw ïa ka China. Bad don ruh ki briew kiba la shah rong shah rah ha kane ka jingjia. La ong ba ka jingstet jong kane ka lyer ka la lah ban her stet wut wut haduh 20 kilometer ha ka shi kynta. Bad ka jingjur jong u slap ka long kaba khraw haduh katta katta, haduh ba ym lah shuh ban ong. Bad ka long ka jingma kaba khraw namar ka jingheh jong u slap. Bad la ong ba kane ka um ka la rah lut ïa kiei kiei kiba don ha ka shnong ha thaw. Bad ka la lah ruh ban rong ban rah wat ïa ki shuki, ki kali, bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha lynti ha syngkien. La ong ba kane ka eriong ka long kaba khlaiñ bad kaba khraw haduh katta katta. Peit bad pynïohi ïa kane ka video.